Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Students Union Southwest Border Circle, kala ay kajing ro but jing sungongu you Executive Engineer but South Divisional Officer Public Works Department, clear division kibla shimkhia kloy kajing kerpat jong ka seng, halor kajing julor jong ka Surok Borghat Sonapur badang shudap shna namar kajing khalam ki kinro, twa khando but kajing bomdan kijing te jingada. Dang haki khandiat sngi ko KSU Southwest Border Circle hapo kajing lam usamla Andreas Talang, kala Leit ban Aiti ka Dorkhas you Executive Engineer PWD Road clear but dawai kita kimat kumta nagaliang Executive Engineer Klempen Slam but daga jingkit clear hakalai tarik naitung arja arpo hendriu la penong ya joint inspection happening ka KSU Southwest Border Circle kablay lam do President uba Garnes Talang but do Vice President ba compare potmi but katanat PWD ba mikmat do Executive Engineer but Sub Divisional Officer Public Works Department clear division. Kajing Jurip kala sedang na Borghat but beteng shadu Sonapur Sonapurdi ban Jurip ya baro ki benta jong ka Surok ki brashakta na kajing twa khando kajing hap mau but kajing julor jong ka Surok na kajing therslap hagini isngi but bon ki benta khamtam na do kashnong kwator shadu wa prang bon ki jaka balalong tliau hapding Surok. Hagani kajing Jurip ki officer jong ka PWD ki pentikna ba an pen khoi no ki khando ki mau but ki we ki jabo ki belaka ya ka Surok but an maramat ki benta jong ka Surok ki bela julor tang shuwan ka ayom rekhyang namar hagani ka porslap kamlong ka babyang ban pentrei ki ni kam ki officer ki la pentebru bhalor ka jingshna ki side drain catch water drain retaining wall jingkiang but ki we ki jingte jingada katanat kala da penkre ya ki jingterwa bala da pha shaka sarkar ban yo e jing manjur but ka jing yo officer ban pentrei kam ni ki project andala yo ek jimunjor na sarkar ar sedang no ki kamshna ba jiada haki benta ki beran kam haga juga por ka KSU kala kerpat ru ya MLA ka than ka kong Santa Mary Shila ba kanang beteng ban shimkhia ban buddi ne kani kamat pa ba haga sarkar knang ba ki kam bra terwa kin yo ek jimunjor kloi kat bala ka KSU Southwest Border Circle kanang beteng ban budien ya kani ka kam ban pekngor ba baro ka jingrap bala ai da katnat PWD kinlong ki ba urlong hakupor ka babyang knang ba ki pat ba jong ki shnong khaput kin yo ya ka Surok ka baskham ka basngan bat ka baneslam baro ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaphrang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki galalong ka shisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.